play pay baro ki baju pet but sngap ya Good News TV bani pedang sngobai pi sasisian chakani ka program ha ka bangi yo banwan lam shapi ya ka khubor na ka ktien ka jong play kane ka de ka sngi ka bakerpang ha ka bangi kenmau ya ka kum ka environment sunday ka de ka sngi utrai ha ka bangi kenmau kerpang ya ka meiram au ka leng saudong ka jongi but ya ka jingdap ka jong ka hi borok ka wei te kumta ha ka ni ka por ni dap da ka jingmen idan ringkat bat ngi I Reverend BD Wardri ibn Sam ya ka khubor na ka ktien ka jong blai I Reverend BD Wardri I pen ya ka balang Presbyterian Nongston ka baham hapo ka Nongston District jong ka Nongston Presbytery ka badai jong ka KGP Sunat Sepngi Parashwa bangin yo asngaw ya ka khubor ba I pastor in sama padang ka jongi ngin ngap siya ka way ka jinwa ka bakerpang ban ay da inafiri akor lingba ublay ang kukuyangi baro. Ngayon ikita'y kilomba Kimadan lang bajengam Om don kintin ban batay Kanujing mayam Kisintiw ba po itanan Ki umbatun chay Erba pengat her Kibe no jingkus lay Habang apet ki jing penlong Ngayo iksang ti ublay Jing krawam la ken ban ong Jing it bayay slay Kisladi nga iki kawe Kisemru halakirong Kamay Mariam Dur itinat kakopat kaprong Ukenrat ulakirku kaneyani Rong itinat kalanang ja kanang nikisni Balay mo kumingin kuslay Larangin ng banting kay Kat kinikijing kuhangi Babalay ulay Bendan ka ba ng nikismi Jing pangbunjat kidangwan Ya jing longkun labando Ban sumargim na Day namar bayu kun benrir Lasen syar ka mangkarang Klempel kacu Bagalaway Kung nogen kang lang Bukin rat Ulagerku kaniyani Rong itemat Kalanang ja Kanang nikisni Balay mo kumningin kuslain Laringin ng banting kay Kakinikijing kuhangin Babalay ulaan Kalbanang nikisni Lanang jod lanang pran Kiom kibasyam lasang banjan
namar bangin nang banyo ko Jing pinlong jong ublay Ya jing ai babangi shupen leno Rong itenat kala nang ja kanang mikisni balay mo gumningin kuslay larangin ng bantingkan kakiniki jingkir kuhani babalay Kiniki jingkir ku hangi babalay ulat Kublaya pi baro kai kublaya pi baro haka kerteng ka batyang tam ka jong try pat unang pan imbeet jongi uji sukres ka janmiet ka bakman ya pi baro haka ne ka sngi utray ka bangitip kum ka environment Sunday ka environment Sunday kadai ka jong yu ijngai juga KGP assembly haka bangil haka snam arhajan rio haka assembly ka balong haka balang mokhar liakut dagawe ka jingmat ba ngin rakhe yaka environment Sunday ka ban stang na do ka snam arhajar hinyaw kum shibanta ban yatho ha kibri baro yaka jingdon kam ban sumar ya kamei mariang kajonghe kumta na do ka snam arhajar nyo ngiliyo ban rakhe yaka environment Sunday nagawe ka snam shakawe ka snam kalong ka jingkir khu nakabanta ka chat benriyo ka jongi nakabanta ka balang pat nakabanta ka benriyo shitalup ban sngotho yaka jingdon kam kumno ban penne yaka environment Sunday ka Bible ru ka kran bha shaphang ka jingpen bha bat kumno ban penne lani ban sumar ya kamariang ka Bible ka kran shai baka mariang ka dei ka jing thau ka jong play bat ngi kibriyo ngi dei kinong sumar jongka ublay shim la ai hangi yaka mariang ne yaka meram el ba ngin kam trai u ai hangi yaka mariang bangin sumar bat kat kum ka kitab Genesis kalanong kabaar kadkhot kabakhat san ka ongkum ne bat utrai ubau blay ula shim yaw taw brio bat ula bu ya u hakakper eden yaka bantray bat ban sumar yaka kamot ayo bantray bat ban sumar kani ka hukum na do badang sedang ka pertay bau blay bu ya brio bantray hakamariang ban pendap ya ke jingdon kam jong o nakabantay lade bat kham tamro ba un sumar ba unum le ben yaka hinray ba un shim yaka kum kaway na ke jing ay ke ba kordor e kabaw blay ula ay nakabanta ukun banrio shitulop bat kani na markata labu yaka kum ka hukum ka bakrao nakabanta ka pateng benrio bat nakabanta u benrio shitulup bantrei bat ban sumar yaka hinre sngosi ban ong ba ubrio uklet yaka ni ka hukum bantrei bat ban sumar yaka katkum kani ka Genesis ar khatsan shim labat yaka ka hukum ka baublay ulabu
yaka. But day halor kanikanong rim. Naki way kasnem, shaki way kasnem. Ngiyo ibaw briw, ken snap. Yakata ka baw blew labo. Nakabenta, jongi, ban penbha, ya kamaryang. Bangin trengin kita ka, ban sumaru yaka. Ubri simlabat, yaka ka baw blay, ula hukum. Larang yapay siya kabenta ka baningkong. Kapertay laong kalong kajong utray, but kamday kajongi. Kapertay kalong kajong utray, but kamday kajongi. Katkum kakitab sam, kalanong kaba arpusaw, kadukot ka baningkong. Kapertay kalong kajong utray, but kajing dap jong ka. Ngilong tang kinong siyangway. Kakaran siyay bahaya kata, ngilong kinong siyangway. Hagaktin pareng kiyong tenants. We are just tenants, hilong tang kinong siyangway, kikenrat, lanay kabaki ang akitinong way, kilandlords. Nrengi di tang kinong siyangway, ni siyangway, bat ngihap bankongo, yakikendon, kiba utray, ulabo, nakabanta, kum bansumarya ka, namarga kendo, kakitinjong blay kakransyay, bakalong kajong utray. Bat ladangi ken daw thala. Yaki jing tao. Tangkum kaying botier. Bangilaban bret. No nakabenta ka jing .com jungi. Ngi kalet pat. Mano babat. Yaki taki ki. Ka jing jot kamaryang. Lani kata ka environmental collapse. Kamday tangka scientific problem. Henry kajing syakri lani ka worship program. Kabamot kamday tang ka environmental collapse, kamday ka scientific problem, hinray kaday ka jing jong ka jing syakri lani worship problem. Nimla bansyu ken daw thala lani pendular kaba day jong uwaypat uba day trahaya kata. Bat uta uday ublay jongi. Ngem day try mangi. Ublay ulabo nakabenta jong nga pa jong pi. Wang sim kani nga aya pi. Kani ka jonga. Henry pila ban pendon kam yaka. Pila ban syong hapo jong ka. Pila ban bam na kiso jong ka. Pila ban bam na kakandao jong ka. Pila ban bam na kanu ka benta. Henry pimla pat ban penjot ne pensniw yaka. Pi hap ban ay jingken. Lana pipen jot, lana pipen snew, yagani ka jing ice ngobha jong pi, bapin beran kam, haga jing im jong pi. Kabar, ukres ubat yaki a haladi. Hagaktin fareng, Christ hold it all together. Ukres ubat yaki a halade. Katkum ka shiti ka jong pol, shakinong kolosai. Kalanong ka ba ningkong ka dukat ka ba kat riu bat kat nyo. Kaong kumne, habaw latao yaki a baro, haki bneng bat haka kendo, ki bala banyo bat ki bamla banyo la ki ket neki hima, lani ki jing sinsyar, lani ki bor, yaki ken baro, lathaw dau bat yau. Sa magiktit ki basong tanan, lathaw dau bat yau. Katkum kane ka dekat ka bakat niyaw ong. Bat ulong menswa ki baro, bat hau ki baro, kiyay ne lang. Kabamot hau blay kini kijing tao, kijing pelong baro. Kiyay ne lang hau. Kiyay ne lang hau. Day mau ubabat yaki. Day mau uba sustain yaki. Day mau bari yaki. Day mau uba protect yaki. Day mau uba protect yaki ni ka environment. Kajongi bat yaka maryang. Bat hau ki baro. Kiyane lang. Kawa kabapikway do ka. Ungap ubay yat na way sentiu siya way sentiu.
Kalaer kabangiring mensim, utrai utau yaki, upelong yaki, bat ukot, bat uong, bakilong kibabha, ban penjaklia yaki wa, long kajing bamburam, ne ken snap yakaba ukris ubat scam baru shikata. Namar kini baro kiai ne lang hao, ban pam ne penjat ya ka klau kalong kajing pelong lang kajing pelau lang khot ya ka ka bau play ula thao ki ai baro kiai ne lang hao haban perkat ba ko ki parok ki beit jonga habangi pai shikani kari ka beit ke jongi ngiyo ya ka jinglong isin ai jong kamariang ka jongi kidan kisnong kitao kaba mensyua hakini kari kasi jantia jongi kadan kawi kisnong kaba pau nam ba bat kani kisnong kadan kawi kathuai kaba itanat bat nang ta kia di bat nang ta kia pendan kam nang ta kia sum kia sle bat nang ta kia bam kia di bat kalalong ka jingkerku nakabenta kata kasnong Henry ka basngaw si hakis nem ki bala let no ladan ki bayathu yangi bat kalong ru ka jing shisha ka bangi asngaw bakata kathuai kamlong shu ban bam bandi namar lapen sniu lapen jaklia yaka bat kalong ka basngaw sin ai bagani ka jing ai ka ba ubulay ula ai nakabenta ka jing don kam kabayay ne lang hau Henry kam shimla ne shu kumta namar balay namar ba ukhun ban reu ken snap yagani ka jing ai snobha ka jong breu kanang gawai ka jakan jingo kai perthei ka ba paunam bha shakitan jongi shakitan West Kasi Hills ka dolonong ka ba itanat hadu kata-kata lada pilet mensyua ki posnem ki ba mensyua pinyo I baro saudang kidan ki cloud ki petap ki ba itanat kidan ki jatiu ding ki ba itanat ki sim ki doru laong makia pa sngotanat ngajiyat nakadakapor mensyua batkat no nga itanat henry gini ki snam ki bala let no ngiyo I kumbalay pawa na kita ki cloud ladep ya ka ban penjat yaki lamat no lapam no pathar yagi di kisi bat kalong shisha kajing isin ay kata kajaka kaladu no kajing itanan namarbak kiding kisi kisim kido kimdon shu hakata kajaka ban pom ni penjat yaka klau ban pelau lengkut yaka bau bleu la thao kalong kajing isat met bat kajing isin ay ban pet ya kamariang kajongi kabanta kabalay kabangila banyatu kabangyong hakaktin parang broken creation with broken people kijing tao balapan ken bat kita ki briw ki balapan ken kaya tu karong kasiti ka jong pol siginong rog kalanong kapapra kaya tu bakijing tao ki ot namar ki pop jongi kijing tao kiot namar ki pop jonge lada pipuli bha ya ka testament kabarim kaya thu bha bagini kijing tao kiot ki aman uwe uding uba pipen ken namar uni uding mat kijing ding baro kidan kajing hapo jongki haba pipen ken pipen sni pipen jat yaki laong baki ot how nong tao bat ki yam sngosun ay hakmat jo namaru new briu yaw bau blay labu ban sumar yaki la penjat la pensniu yaki pat habala jot ka perthei habala jot ki khlau ki batap habala jot lut lapan lengkhut lut yaki ki badan saudang habala ti yaki lum ki wa habala penjot bala penjaklia yaki ki wa jonge ni ya ka jingkela ka sun benang kadan ka climatic change ka jingkela ka sun benang ka bamtikna nakabajulang hakis pasnam ki balalet no kawan ra ya ka jing
terkong kabakraw. Kawan ru ya gajing silay kabakraw kabampat juja. Kisnong kibam juja kata kajing silay kilayo penban ya gajing silay kabakansan. Kakela kasun beneng namar kajing le kajong brio ban pensniu ya kadika maryang kabau blay ula ayau brio baun sumar ya ka. Ndai tang kata ublay labu hau brio baun sumar yaki jingtau yaki merat yaki mereng yaki ki do penat bat kum ta ter ngau sun bagi dan kijat merat ki bala do jat kila extinction kila do jat kum kata kasim dodo kabam la syu bandon ha pedeng jongi kap jelai bha ha kata ka dolonong Madagaskar bat kini kala duk no namar balai namar bobreu la penduk jat ya ka kidan kijing tong wai start scientist uang hakapor mensyua udan tau jingtong bawan ra nani nama khalya udai uba itenat udai kunjati udin bat ulang uba pho itenat bah bat umdan hakiwei kijaka jangko partai bat uniu lara shalandan banbu yo nrei namar bakam ya dei kajaka shathai ba shane laong ba umda itenat kata kajing phu jong ulawan biang hadin ka tu kan isnam banwan wat biang yo tu jat yo tau jat sentiu nrei snosi uang ba la persang banwat ya kata kajaka ka bami uniu sentiu nrei lajat lut kita ki klau ki bami uniu sentiu dan klau dan kata sa tangu pelang namar balai kata sentiu ding ubadan ha kata ka ding ha ka ba uniu sentiu mi kam dan syuk kata ka jat ding ta kala duk jat namar balai namar ba ubreu ula penduk jat yaka ula lalot ula pam ding pathar naga benta ka jing mentoy jong usimet nrei ukret bat banbu ya kata naga benta ki long din jong ki badon kam palat ya haki snem ki banwan ban ya ka ba udon kam menta iru ya ka jing jaklia kale snos nei hasilong jong ing isong kemen kani gawai baka nakil kiba khutam kani ka snong lani ka nong ba silong jongi kadai kata ka bawan ningkong hari India bandan kal ka ba khut hadu kata nrei haka ju ka jilla jongi ka ba snausi kalong ba kidon kejaka kum ka bernihat kejaka ka balang polluted kabas nil tam kal hakis nongba kibaton hari India badlesi haka pertai perkowe kaju kajela kabadon kal kaba khuitam hingrai kadon kal kabaja bo tamru kadon haka ni kejela balai namar kajing pentedam kibami naki karkhana namar kajing pensniu kajing sandur kajing pensniu dur ya kata ke hau batkum tatar kalami kali kabaca klia kanong ba Delhi jungi kalanang sniu nakabakham sniu kajing jabo kali ndai bat hakiwei ki jaka namar balai bat kibriu lada kiring mensim ya kata kali jabo kumta kala ban pen kala jingpang lai phujat namar mdan syu kiding kisit mdan syu kita giban penmi ya kata ko oksigen kata kali khut hakabau briu ula ban ring mensim kam day tang kata ka bangiong ka policy failure bamla ban penteri kam yaki policy na ka bentakum no ban wat ban sumar kat kum ka badai hok yangi bangenle nrei ki darkness symptoms kadi ka darkness symptoms kacing lalot kajing bamyo i jingai kapapan prano ya kajing day hapadang kajing tau kiba kijong ubriu bat ublay bat ubriu rukumjo
lakot yangi man pelong yangi kinong sumar kper ya kani ka Maryam hinray ngilong penban kinong bamdo bat kani ka kper ka Maryam ka bangi im ka ut bat ka benyaw hakmat jong blay ka benta ka basaw ko baka jingyaw ben ya ka kendo kadai ka pop sangap ka jingyaw ben ya ka kendo kadai ka pop haka kitab jing penpau kalanong ka bakat way ka khat pra laong bau blay un penjat ya kita kiba penjat ya ka kendo ladangi penjabo ni penduk no ya ka jing bha ka bau blay ula ai ka bau blay ula ai kalong ka basaw sun ay hado kata-kata ka jingyaw ben ya ka kendo kadai ka pop kadai sisya kata ti kumno ngin le habang ipait hakani ka jila Meghalaya jongi kat kum ke Indian State of Forest Report jong ka snam arhajar arphulai lai thu kum ni baka Meghalaya ka jila Meghalaya jongi kala do no kumba pra phusau point not nyop square kilometer jong ki klau ta ki biang ki forest ko bas ki klau la do no hado pra phusau point not nyop square kilometer nado ka snam arhajar iway hado snam arhajar arhuway ka Meghalaya laong ba kalado kumba khat arpan saw punriu persen jong kajing tap ki klau ki tap ya kani ka state jong kajing don ki klau ki tap jong kani ka state jong haga snam siajar kandai spa kandai po hado ka snam arhajar arhuway ka state jongi lani ka jila jongi kalado kumba south pa square kilometer jong kita kiding ki badan haki klau kani ka kenrei bha katkum kani ka census ka bangayo badlum kumba nyaw pan khandai pu south square kilometer katkum ka report ka ba siajar khandai spa khandai pu saw hado arhajar khat saw kani kaja namar ka jing jille kata ka mining lane ka jing ti dewyong lane ngila banong ka jing ti yekiwei pat kimar kendo nangta ka jing don jong kisimen factories kala pensneo shikbade ya kala ka jonge but kam tam shushu kidan ki jaka ba jelai bha kata ka baki ang ka jum cultivations ti pen lani pengat ikiding khlaw ke area ka ba he bha sa thang da ka ding hadin bala thang da ka ding sa rep saryang anda lalut ka takawi ka khlaw kira kile sa kawai pat ka jaka ka baki ang akti parang ka shifting cultivation syati syagithan west jongi ngi ang thangram kajing thangram kala penjular bon square kilometer kajing don ki klau ki petap hangne hari kasi jonge songsun ya ka banga puli ka bat ngitip haki reports ki jonge abang iperkat ya kata balai kali jakum ni ka sarkar kali ayu nakabanta jonge kumni ka sarkar kala ilkum naga bantaj ka sothar laong ba katkum kani ka environment kalabu ya kata ka environment act siajar kendai spa prapunreo siajar kendai spa prapunreo kani ka an ka baklantam syapang ka Maryam latau ya kani ka ak hadin ka jingja jong kata ka jing petei jong kata ka tikelong gas hata ka Union Factory ka Union Carbide Factory ka bakitep kung ka bohal
Bhopal gas tragedy hakasnam sieja kandai spa propusau. Laptei kane ka Union Carbide factory. But dakis pongot dakis pangot kibriu kilayap. But kilayok pang nakani ka jingtay kani ka Union Carbide. Hadin jong kani ka Sarkar India kalapan mi iya kani ka Environment Protection Act jong kasnam siejar kandai spa prapunreo. Bat kani kaay kaong kumni. Kaong ban yada bat penbha ya ka Maryang bat ya ki ki beyadai bat ka. Bat ki ki beyadai bat ka. Bat ka jing temu jong kani ka ak. Kalong ban ya penbha ya ka Maryang bante alakam ban penduna ya ka jing jabo ki lier ki kendau bet kumta tartar ban pentrai kam kloy ya ki kendon na ka banta ki jingma bami thamai nang ta shushu ban penroi ka bane kani ka ay na markata kalong kum kalamprang ya ki wei pat ki an kum ka wato ak khat khandai spa nyo pusao ka air ak khat khandai spa prapuwe bat ka ai bor ya ka Sarkar bantao sa ki wei ki rules kum ka EIA ka CRZ ka waste management rules kani ka Sarkar kale nakabenta kayo iya jingma jong kani ka jing pensniu ya kamaryang lani ke environment ngisno kumen baka KGP Assembly jongi kala shim ya kani ka sinjam ndai tang man shu eno haka Sarkar jongi ban yakren lani ban pensngo tho syapang ka jingma jong ka jing pensniu ya kamaryang hinre ban pensngoro haki khun jong ka balang bat haki weipat ki para banget lani ki para shnong ki para thau syapanga jingdon kam kumno ban penne ya ni kam Maryang kachongi nisngo kemen namar kata ba kisnam ki balalet no ngakan mausa ya ni ka jingja ha ka ba ngi layo i dalaki jong ki khamat chongi bakumno ki balang ki laken detya nadu bami kani ka environment sonde kikilakan mau ba kani ka si kam dei tang ban syuraki ban yakran sermon hindrai kam tam ban chim ka jingkit khle ban yale ban thung ding kidan ki balang ki bali shim ding na forestry ban let kiwi ki chaka ban let thung ding kidan ki balang ki bele kumno ban pen khut yakiwa du yakiwa ha kisnong jongki kidan kisnong kitau kidan ru kibiya shimbenta kumno ban penkhut ya karut ka kiar jong kasnong jongki ban penkhut ya karut ka kiar kasnong jongki namar balai kidan ka jing sngokya na kabenta kumno ban penne ya ka Maryang jongi bat ban sumar ya ki ding kisit ya ka umbam umdi jongi ya kiwa ya kilom kiwa yaki jingtung bat yaki merat kipa im menshwa hangte ki thai nong ston jongi kabanga ngatre sngaw sun ban perkhat ki snam ki ba menshwa namar kidang jelai kani ka siat merat bat kani ka siat sim bon kisem kila shudu bon ki merat kila shudu ringi aingo yaw blai kalawan kani ka jing sngaw tho ay ki ba bon ki brio menta ladadan kamerat kebawan sasnong jong kiru kim day khore shu banyara suloi lani banya siat merat kena jongi menta kim dan porshu lesi banlet siat sim bat kani kalawan ra ka jingkurku bagi sim kila do jagi tan jongi kila roi hado kata-kata kisim ki bangim pajui menunu bat kisim ki bangi ong kila do jat hindrai kini kisim kil lawan pau pertai biang sasisin bat kalong gajing itenat habangi osngo wan sngap ya ka sur jingwa jongki man ka step habaki pa nakit tenat ding nakit dingret bat nakit ding ba ha ki ding ha khlau bat ha ki ding ha snong
Kani ke kabapen kan mau sisa yang i ko ki khon ki chang oblai. Ko ki para bait ki para banget ki bait changi. Sngau ba banginya sim benta ha ka banle ya kani ke we. Ngakwa banwan ra katu kani ya ka ai ke bau jisu uhikai yang i syapang ka mariang. Ujisu pet yaki sembeneng bat yaki tiu lili hau matias kala nong kaban riu ka dekat ka ar pun riu bat ar pandai uang bau kpa usumar yaki kumta nginget ba unsumar yang iru lada ublei uperkat yaki jing tau ba em ngiru gidai ban perkat nakabenta jongki kumnongin le menta kum ki khun ki jong blai kum nungin le kum ki parasnong ki paratao kum ki lok ki ba it pen khot ka ban kong pen khot bat penne ya ki pen khot bat penne ya ki wat pen khot wat pen tuat ne pen sap ya ki maramot ya ki tendong ki ba pe jong phi bun ki ki wa ki silai ka he ki kor jongi ha ki snong hanong kendong ban asor kilat sherut bat ngim khang yaki ngim set yaki kawan ra kham tam ya ka jing tot khong ha ka we ka sngi ladang ngim nang ban sumar ban penne yaki kakabar penne yaki ding ki sit ku ki khun ki jogoblai let thung ding se sobha pin rakhi ya ke environment let bantung ding kidan ki balang hasor mensua kapor ngadang samla kabalang kabangangadon ngilet thung ding syagawi ke jaka bat habang akeli ya kita kiding lalong no kyong kila he kila san bat kila yang ha phalau ying mani bat sap snong sathau ki pen itnat ya ka snong kathau da ki sentiu ding jongki bat ki wan ra khamtam ya ka jing pengat jong kata ka jaka kiwan ra ya ka jing pengat jong ka jaka ya le bantung ding let sim na forest ang yaki bangidan kamban bangin thungkin ada ka bakmen lada phila ban le kumta yaki jaka kibam din tonding shu phila bat kini ki ding ba phithong ka we sngi kin penne ya ka khandau kin penne ya ka kin penmi yaki po liu kin penmi yaki ki babang ke ba phila bandi kar hai naki nangta syusyur ke penduna yaki plastik kajing pendon kam yaki plastik kala pencot hado kata-kata ya kani ka Maryam jongi sobha ban penduna ka sarkar jela jongi kalayale kat bala ban khang lani ban yaki plastik henrai te kat tang ban i kumba kata nang bun ndai to kadi ka jingkit khle janga bat chongphi bangin pen inuksa kum ki khon ki jong oblai ha bangin le yo tongin ra de ki pelayo na yeng ngin ra de ki pela ngin ra plastik kin kam ngin tap yaki ki pela kumbale ki men barim menshwa bat ka Maryang kasuk ban pen khoi ngila ban penot kam da ki sentuk da ki kot ru in song jing song ki kot da ki plastik kumbale enda enthai bat ngisuk ban thangi ki plastik ban ya ka bangi thangi ki plastik lani ki foil wat raf jing bam shu ki foil jong phi wat ra jing bam shu ki foil wat song ja ki foil jong phi wat ong ki dukan sha ki dukan ja bakin pen song ki foil hinrai tora lada pisngo shim ki tifen na yeng jong phi ra di ki tifen lane lada phim dan tifen shim na kinu ong ki dukan bakin bu ikisla kin song hakisla bat mdei tang ka jingbam ka bang ka fresh henry kalong ru ka jingkot na ka banta jong phi balada ngila banle komne ka Maryang jongi kalong ka bakhoi bat ka ba itna bat khat wai nga ong ye phi ka sumar ye ka Maryang ka ba sumar ye ka Maryang kam dei tang ka green movement ha ka bible kadi ka jingkot yau blai lengba ki kam ki jong o ki ti jong o ladangi it yau nong thao ni dei ru ban it ya ke ka bau la thao tongin kendit ben riu no tongin it ya kan ka Maryang ka bau blai ula ai tongin sumar hak kembau le syania hanga api bangin penne ya ka
tang nakabantay lati. Henry nakabantay ki kun kikti kikseu ki jongi la shay la sisngi. Nang ba kinumlong kapateng jong kajingtem. Henry kinlong kapateng jong kajing kerku. Kin mat ya kajing kerku. Da kajing start ba kajing yo ijngai. Jong kikpa kikmi jong kikibalang mga bat mapi. Kibaya le shitom. Ban penne ya kani kajing tau kabakodor kababuleu la aingi kam maryang. Bat yiki ki baro kibadon hapo jengka. To bleng kurku. Ya kani kakubuar hakani ka janbre. Ubleng kurku ya pi baro kibas ngapat sasko. Nakabanta kaburam Yesus Kristus. Amen. Tongnya duway. Ko kpa jengi ubah neng. Kat nung idap daga jing sngongu kabakraw yame. Ya kani kapor kabakordor. Kabamalapli yang ikum kikun kijome. Bangin wan ha kani ka studio. Nakabenta ban pensngow ya kani ka kubor. Ka environment Sunday. Lani ka sngi utray nakabenta ka maryang. Bangin kan mau ko try. Ya kini kijing le bahajong me. Ya ka ba melaay ya kani ka maryang ka ba itanat. Bat melabu ru yang i hapo jongke. Hapo jaka. Bangin sumar. Ngin pet. Ngin jengo. Ngin perman nakapor sikapor. Namatablay kerku yang i. Penyo hangi ya kajing start ya kajing syampang. Ya ka mensim jong kajing sngoret. Bangin nang banyo kor kajing tau kibakordor jome. Lakalong ya kideng kisit. Langalong ikilom kiwa. Lakalong ikimrat kimreng. Lakalong ikisim kido. Bat iki baro kijing pelong jome. Bangin nang banyo kor banyo tang. Bat kalong kajing kerku tang ikapateng jongi. Henry ikapateng gabanang wanru kumjo. Nang yalam mame ko try. Ya ka KGP assembly kabalabu ya ka program ko try. Nagabenta ban penken mau yangi. Ya kajing don kam. Ha kajing aday jongi kibriyo. Bat kajing aday. Bat kajing tau kiba embaro. Kiba ublay ulabu. Hakikti jongi bangin sumar. Nang yalam mame ko try yangi. Dakabor mensim chome. Bangingat pikisngi pikipor kimanang wanruk konrabi. Ganyo iya kaburom jome. Lengba kini kijing pelong. Kaba malabu saudong jongi. Bangin yo banpet itanat yaki. Pat kamtam bangin ri kendong yaki. Hakipor paro kat bangin ang sa. Hakan ikas lakan daw. Tos ngaw iya kani kabango jongi kanrat. Map no ikipot kimamisya magajing em jongi. Ngem nang banpan ka kumriman ka jome. Nangipan kini katanggap em kajong nang pademba iya jongi Yesus Kristus. Nado mentaru bat dado halakarta. Amen.